have that spirit of a Khasi, and you need to stand up for your own people. That is the meaning of a Khasi for those Khasis who do not understand how to speak in Khasi any longer. Ngi donkam ban sngewthuh, kane nga ong nyngkong eh ïa ki seng bhalang. Lada ki seng bhalang kim kyndit bynriew, ka jingkyndit bynriew kaba nyngkong kam dei jong u paidbah, hynrei ka dei jong u seng bhalang. U seng bhalang u dei ban kyndit bynriew. Lada don ka jingïalang, lada la pynïaid da ka stieh, lada pynïaid da ka HYC, da ka KSU, ne da kano kano ruh ka seng, lada ka dei bad ka ïadei bad ka bha ka miat jong ka jaitbynriew, phi dei ban ïawan shakhmat ban ïa support. Kata ka jingkwah nam ka dei ban duh. Wat ong ba kam dei ka rally ba la pynïaid da ma ngi, balei ngin leit? Haba phi join ïa kato ka seng kaba phi don, phi join ba phin kyrshan ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ym ba phin kyrshan ïa ka lama bad ki dak kiba don hangto. Ki dak ki long tang ki dak. Lada phi kwah shisha bad phi kam shisha ba phi dei kita ki seng bhalang, phi dei ban nang ban ïatreikam lang, phi dei ban nang ban ïatylli, bad phi dei ban nang kumno ban ïaburom markylliang. Ha ka por ba ïakhih CAB, ka long kaei kaei kaba lehraiñ haduh katta katta. Ha kaba kawei ka seng bad kawei ka seng ki ïashoh ïadat ha State Central. Balei ka don kata ka jingïashoh ïadat para seng, para Khasi? Haduh nga kwah ruh ban ong ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ynda ïa kren than shaphang ka government, ynda ïa peit than sha ki pulit, ynda ïa peit than ïa ka rukom treikam jong kiwei, peit shuwa ïa lade, khmih shuwa ïa lade. Lada phi kwah kaei kaei, phi dei ban trei, phi dei ban minot ba phin ïoh ïa kata. Lada ngi peit ïa kine ki seng bhalang ruh, bun sien ki pynkhih win, ki pynshongshit ïa ki paidbah, paidbah u wan, u leit u bud ïa ki, don ki jingkulmar, hadien jia ïa u. Kine kiwei pat ki jaitbynriew ki pynïeng hangto da ki pulit. Siat ki pulit ïa ki briew ki jong ngi. Bun sien ngi ki Khasi namar ba ngi la mlien ban im ha ka suk, ngi klet ïa ka jingtrei shitom bad ngi klet ïa ka jingïatreilang. Ka por ka la dei ba lada phi kwah ban kyndit bynriew shisha, ba lada phi kwah ba ngi ngin ïa kyntiew ïa la ki jong kumba phi la rwai mynha kato ka sngi, to kyndit bynriew bad to wan sha kine ki jingïalang. Kam pher mano ba la pynïaid, ka seng aïu ba la pynïaid, lada ka ïadei hi bad ka jaitbynriew, ki dei ban wan, ki dei ban kyrshan bad to ngin ïatur lang shakhmat. Namar ka lawei ka jong ngi ka long kaba i shyrkhei haduh katta katta.